Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka khubor ha kane ka por kaba ngin ïohsngew, ki jingpynshoi ha ri khlaw. Ngi sngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Trai. Ngi don kane ka por ban shahshkor ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Nga pdiang ïeit ïa phi, iwei pa iwei baroh kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka khubor ka jong U Trai. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi, u long Jisu Khrist. Nga kyntu ïa phi bad nga ïawer ïa phi. Lada phi bat Baibl, to ïa pule lang bad nga kane ka khubor ka jong U Trai. Kata ka dei na Gospel jong u Mathaios, 4 lynnong, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien kiba ong kumne: Ynda kumta la ïalam noh ïa u Jisu da u Mynsiem sha ri khlaw, ba yn pynshoi ïa u da u Soitan. U Jisu, hadien ba la dep pynbaptis ïa u da u Ïoannis Nongpynbaptis ha wah Jordan, la pyndap ïa u Jisu da u Mynsiem Bakhuid. Bad u Mynsiem jong U Trai u la ïalam ïa u Jisu sha ri khlaw. Ka ktien jong U Blei ka ong ba yn ïoh ban pynshoi ïa u da u Soitan. Haleluya. Ki khun Israel, mynba ki don ha ri Ijipt, ki jynjar, ki kynduh ki jingeh, ki long mraw ha ri Ijipt, ki ud ha U Blei, ki duwai ha U Blei, U Blei ïohsngew jingduwai jong ki. U ïarap ïa ki, u sei ïa u Moses bad ïa u Aaron ban ïalam ïa ki ba kin mih noh na ri Ijipt. Ki khun Israel ki jong U Blei, haba ki mih na ri Ijipt, ki mih da ka bor jong U Blei, da ka jingdon ryngkat jong U Blei, da ka jingïaid ka jong U Blei ha shuwa. Mynsngi U Trai don ryngkat lem bad ki da u rishot lyoh. Mynmiet U Trai don ryngkat lem bad ki da u rishot ding. Kaba ngi ïohi shisha ka dei ka bor bakhraw jong U Blei mynba ki don hapdeng rud duriaw. Ki ïaid ha ka duriaw kaba saw, da kaba U Blei pynïakhlad ha ka duriaw ba ryngkat arliang. U Blei ïalam ïa ki khun Israel sha ri khlaw. Ha ri khlaw ki khun Israel ki mad, ki kynduh, ki shem ha ka jingim jong ki tang ki jingeh. Ki jingpynshoi ruh ki wan ha ri khlaw. Kiei ki jingpynshoi? Haba ki kyrduh um, ki jingpynshoi ki wan pynartatien ïa ki. Ki khñium ïa u Moses, ki khñium ïa u Aaron. Ki jingpynshoi ki wan ha ki. Ynda ki la thngan, pynartatien ïa ki, ki khñium. Kim kynmaw ïa kata ka bor kaba khraw ka jong U Blei ba ki la mih na ri Ijipt, ïa ka duriaw la kat arliang, ïa kito ki nongshun ba beh thong ki la ïap, ïa kito baroh ki klet. Ha ri khlaw ki jingpynshoi kiba bun. Haba ki thngan, ki artatien, ki khñium. Haba ym don um ruh, ki artatien, ki khñium. Ki jingkhñium jong ki khun Israel ha ri khlaw, U Blei um sngewbha, u sngewsih. Ka jingsngewsih jong U Blei. Bad ha ri khlaw, ka jingpynshoi ki khun Israel, kim lah ban ïaishah ban ïai ap. U Moses haba u don ha kata ka jingïakren bad U Blei ha lum Sinai, u Soitan pynshoi ba kin thaw blei noh, ba ki ïoh ban mane ïa u. Ki thaw. Ki pynlong blei kita ba ki thaw. Kaei kaba jia? Ki ïap noh. Haleluya. Kiba shah ngat, kiba ngeit ha ka jingpynshoi jong u Soitan, ki poi ha ka jingjot, ki poi ha ka jingïap. Ainguh ïa U Trai, dang don katto katne ngut kiba phai sha U Blei. Kiba pyrta Joshua, Moses, ngi don ha ka liang jong U Trai, ki la im noh. U Jisu, hadien ba u don ha ka ri khlaw, ynda u la thngan, u nongpynshoi ruh u wan. U ïohi ba u Jisu u la thngan, u la shem jingeh, u kynduh jingeh, u mad jingeh ha ka jingthngan. U wan u ong, shisha lada me long u Khun U Blei, to pynkylla kpu ïa ki maw ba men bam, ba men lait na ka jingthngan. Phi i ne? Hynrei um lah, um lah. U rai u Jisu ha kliar u lum, pyni kane ka pyrthei, ki jingsngewbha ki jong ka, ka nam jong ka, ka burom jong ka. U ong, lada me dem ïa nga, lada me mane ïa nga, ngan ai lut ïa me kine baroh. Sngap kita ki jingpynshoi jong u Soitan ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. U Jisu u beh noh ïa i. Ko ki khun bangeit ki jong U Blei, ki nongbud jong U Blei, kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Trai. Ngi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Phi la pdiang ïa U Jisu. Bad ngi im mynta phi tip ha ka ri khlaw. Ngi don ha ka ri khlaw. Bad ngi don ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha kata ka jingïalam ka jong U Blei. Kane ka ri khlaw kaba ngi im dap tang da ka jingeh. Te husiar bha, peit bha, ïoh ngi shah ngat, ïoh phi shah ngat ha ka jingpynshoi jong u Soitan. U Soitan u wan pynshoi kumno phi tip, ha ri khlaw. Ynda phi la mad ka jingeh, phi kynduh ka jingeh, un wan ban ong ïa phi, duwai ha U Blei, U Blei un pyllait ïa phi na ka jingeh. Ba phin lait na ka jingeh te, ba phin suk te. Kumta u pynshoi ïa phi. Lada phi duwai kumta ba dei, phi la shah pynshoi ha u Soitan. Nga ong ïa phi, haba phi mad ka jingeh, haba ngi kynduh ka jingeh ha kane ka ri khlaw kaba ngi im, ong ïa U Blei, A Blei ai bor ïa nga, to kyrshan bor ïa nga, to ïarap ïa nga, ngan ïeng te Trai, ngan ïakhun te A Blei, ngan ïaleh te A Blei ïa kine ki jingeh kaba nga kynduh, nga kyrmen. Me dei U Blei jong nga ha shuwa ki jingeh. Nga ïai kyrmen ngan jop ïa ki. Kumta duwai ha U Blei. Pan na U Blei. Wat sngap ka jingpynshoi jong u Soitan u ong ïa phi, duwai ha U Blei, phin ïoh lait ka jingeh, un pyllait ïa phi na ka jingeh. Phi duwai kumta te U Blei un sngewbha. Ynda phi la pang, ynda phi la shitom, un wan pynshoi ïa phi. Katne phi shakri ïa U Trai, katne phi mane ïa U Blei, katne phi bud ïa U Blei, katne phi ïeit ïa U Blei, katne phi pynsngewbha ïa U Blei. Phi dang mad jingpang, phi dang kynduh jingpang. Balei? U kylli jingkylli ïa phi. Sngap bha. Phi dei ban beh noh ïa ka jingpynshoi jong u Soitan. Hooid, ka jingpynkhiah ka dei ka jong U Blei. Haba ngi pan, haba phi shitom, ong Trai, pynkhiah ïa nga. Ai bor ïa nga. Ngan ïoh mad jingpynkhiah. Ngan ïoh lait na ka jingpang jingshitom. Kata ngi dei ban pan U Blei. Ba ka met jong nga kan khiah kan koit. Balei nga pan ïa kata? Namar ba me dei u nongpynkhiah de. Ka jingpynkhiah ka dei ka jong me de. Pan, un sa ai ïa phi. U Blei un ai ïa phi ka jingpynkhiah. Ynda phi la ïoh khiah, phin shakri ïa U Trai, phin ïeit ïa U Blei, phin pynsngewbha ïa U Trai, phin im bad U Blei. Haleluya. Haleluya. U Jisu mynba u don ha ri khlaw, bad u Soitan u ïalam ïa u ha u jrong, u lum uba jrong bha, ban pyni ka jingsngewbha ha kane ka pyrthei. Haduh mynta ha kine ki khun ki jong U Blei, u Soitan, phi tip ne em, u pynshoi ïa ki khun ki jong U Blei ki kam sngewbha jong kane ka pyrthei, ki kam enjoy bad ka pyrthei. Ka ktien jong U Blei kaba hikai ngi ka long ba ong ba ngim dei ban pynsyriem ïa lade bad ka pyrthei. Phi la dei ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi dei ban kyndiah na ki kam sngewbha ka pyrthei. Soitan kine ki sniew pynshoi bha ïa ki briew ba kin leh ïa ki kam ba sniew, kaba thok, kaba shukor, kaba lamler, bad kaba dih kiad, ki kam awria, ban leh ïa ki kam bymman suda. U Soitan pynshoi. Hynrei kynmaw, ki jingpynshoi jong u Soitan ki dei kiba sniew suda. Kiar na kine, ka ktien jong U Trai ka hikai ngi ong ba to kyndiah noh na ki kynja ba sniew baroh. Ko ki khun jong U Blei, kiba ïeit ki jong U Blei, kine ki sngi ba ngi im ki dei sngi ba khatduh. Ka ïa kaba khatduh. Ïeng skhem ha ka nongrim ka ktien jong U Blei. Ïeng skhem ha ka nongrim kaba U Blei ïa ba phi la ngeit, phi la pdiang U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Haleluya. Nga ong ïa phi, kine sngi ba ngi im ki sngi ba khatduh. pynthikna bha ïa lade. Pynlong bha kita ki briew ban ready. Pynthikna ïa lade ba ka jingim jong phi pynpoi ïa ka ha bneng. Long kiba la ready ban ïashem bad uta u law jong u Nongpynim, ban ïashem bad U Blei. Haleluya. Kane ka khubor kaba lyngkot kaba ngi wanrah ban sam hapdeng jong phi. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi jong kane ka por kaba kynta. Na ka bynta ka burom jong u. Amen.